ki kubor na kashlem jong unong san hima. Kajing bombiang ki jakasa ka umbam umdi bat kinong sumar kala penlong ya UMDC ka mauhati mania kendu ya menteri ketenat ka koit ka khia uba AL hek man pensngau jau ya kini kijing ki ba ki jaka sumar ki ya kendu ha ka mauhati constituency habaya kran bat kinong to kubor hadin kijing ya kendu ya menteri ketenat ka koit ka khia uba Charles Marngar ulayatho bahadin ke jinglai jurep ka jungu ha ke tayo baladep ulalap ya bon ki jing bombyang ki jaka ai jing sumar ha keleng ka constituency ha ka ba nagaleng jongu kum unong mikmat ulayatho ulalap ya ki jaka sa ki bombyang ki kenro ki shaukat jingkang ki lap odlot ki jengkang yet ki lapai ki jaka le chabar ki la sa kodlot bat kini kidai ki jinge ki ba ki nong trai jong ka tanat ka kot ka khia ki ya kendu ha kini ki jaka Shusho nagaleng jong UMDC ulayathu ba ka umbam umdi kambyang bat ka ka bakiyo kamlong ka babit bandi yakini baro nagaleng jong ula pensngau sya menteri ketenat ka kot ka khia bat ula karparu ya ketenat ka kot ka khia ban pen bahano ya ka sub center ha laper ka bahap ha trai PHC kani ka jaka ai jing sumar kala jot rathai barla isang sot shisha ban peng Kaba kamdon kame kaba uni unong mikmat ulara asya menteri jong katanat ka kot ka khia kadai ba wat hadin ba ka jela Meghalaya kalayo la ka jong ka jela kidon hadu khat santeli kishnong kibadai haki kaput jong ka block 2 kim shemladon ya ki asya nakaliang ka jong nakapor syakapor ulaya kren ban penrung no ya kini kishnong bat hakane ka kanti ka bamenta ula kentu ya ke sorkar bakadai ban ai jing menjurno ya ka kerteng jongki asya ha kini kishnong nakaleng uba chal sulai thoro ba menteri ka tanat ka koit ka khia ula kular bat ula ong ba kini kimat kidai kimat ke don kam shisha ban pen urlong bat ula ong ba mantahi nakaleng ka jongu unsa shim khia bat wat kilat kelenti ban pen biang no ya ki jing don kam jong kini ki jaka sumar ha kene ka than Jing kenduk ke jong i tolong hadir ke jing lain bat visit inspection ke jong ya ki PLC sub center di badan apa konstituensi mawati konstituensi di kijing ki bangi kenduk apa konstituensi hadir ke inspection doi kedai ke try PLC kadi ke try PLC hadir ke jing ya kenduk bat kinong try jong ka kile thu lut yang ai kijing ya berkai bat shisha bang lek ban pek ban jo khamtam ka kamera ka bagi kisah staff korban ngasem ban ngalam ba ke kuartal pelajar dulu ke penengkong kini ke seling lu setang bahkan hap nada slap ka lek lu bat kini ke madan kala dapum lalong pung dok ha ka ba arang ta kini kenro jo ke ying kini ke jaka berkisah ka tualut ka balai nang ta kini ki dur frame shokat jong kijing khang gila putlut nang ta dia kini kijing khang yen gila pai lut nang ta ka toilet lut gila blok lut nang ta ka umru dan tang amteli gawai ka sentek gawai ka top do bila ba iwi sentek ibadat ban supply ka PLC ba dia ka jaga sa jong ki nong trai jong ka PLC kata ka de gawai bat ka baan nang ta kijing bom khut jong ka kijing japo jong ka ka bagi pendom kam la isne ye ki beli kinong trai ki bagi jongi bat ye keneru apan so home minister badan buram ki jongi kabobot nang ta pade ke di drainage system jong ka hospital la kia sodong do hospital bat hadin basma kadap sadien jong hospital keneru ke di kuai ki jing ye bat kawai nang taru ngalai kran ha ke jing tuna jong JNM hagisnam ki bom suangi don lainut por bom don covid bat mentah ke por covid don tang arun yang lapan sui ke niru HI ba elhek ba ngaso kemen ba mental sini idon lang di HSI jongi Dr. Amanwa lai kenu lang patiru tika bobut nang ta kedai ka kabangidon kam kedai immediate renovation kajing repair lane kajing renovate kerki ya ka sub center laper ke ba try PLC ngaso sangsat abang le ban yo i ya kajing jot jong ka sub center Kau ngitip bagadan kawai pat ka
NGO ke basim di kelika subsenta hendrai ke building ke jong ka sarkar tinggal orang ikini mat jong minister na ke benda banle nak peloi kat bala berkebut nang taru ke badan kamadu kata ke labor room kecakapan khak no ban khakun kani ro ke badan kam ha nomor ban tam kawai ke entrance tinggi dan kam separate entrance ban nang ta bade dan kam se baby corner ban nang ta de kini ke postmortem kecakasong jong gini ki barmat ki balik ban rong ban khabat ban deliver nam ta ke delivery ini ide ki ba ngabo ahmad bat kawai ke badam kam ba ke ba Shah Ahmad ga dong ka than ke jong ni ban ke dei sha kini ki border jong ni ke disputed block 2 itu ipi nadu statehood haduk menta selsi ban itu ba khatsan teligishno menta 4 don asya nagaling jonga kapor kepadang don iwe pat doktor mantai lawan joint thamadi we kalai kerbat iban penrung nawar baru kata kisnong ru kimrung ha kamalos nai PhD kalau ke ek basupsi dihadin malai ekran doktor jong ke PhD sedang berperungi ti kisnong ban nagaling jongi ngilai ekran bor na kapor sepo baradin ke jing ekran ke jongi nagaling jong district medical health officer jong ke Ribuan district ila forward la pha ke professor Shah Directorate jong ke health services but mentang ngawan rai kini bikin aino mardor ke approval nak mentah ki asya ki jong na sultanat menyutu ini ba na kaliang jong health minister jong ba ha ka jinglong donlang ba di DHS jong ila ai ke assurance ba di laong ba kini baru khat kilong jinwen kini ki issue baru khat kilong jinwen ki ba Shah Ahmad ba ki ba kirki kila discuss ba mentahi kinshim ni steps nak benta kumno ban penbiang no yakini dijeng dokam kata ketika assurance nak liang minister